bangin ke kompanya Dorba hagan ke kenti ke pemerintah ki nalor bakari ke Dorbar ke belingkot tam ke Dorbar mangtenka ke belingkot tam tang newsly yang ki private members bill ai tang RC private members business niyo tang RC nalor baki ai tang RC saka por ki ai tang 10 minit bangin keren kum haka governor's address mo pengiatai nang tang iba what ya ka budget ru niyo pengiatai tang lagi kenta le se hang ni ru kin sa ai por ni tang 10 minit te fikir tingin la panra kumno yaki taki mat ki bangi ko punya keren te kani kalong anti people kalong persya ayu pai ba kamlong democratic lani kamlong kat kum ka senchar pai ba la shule don bor kani kadi ka sin ka baning kong kum MLA bang experience ya ka kum kani ka company ai dor ba bani la bani ka buj jong ka sarkar la penong ya boro la hukum ngam aratin ya boro ki MLA ki badon ya ki bobon ki MLA ki badon hapo kaliang senchar ba kini shimmen pa wat ya ka motion ka bam ya ha pat ka constituency ke jongki kamotion ko bon ra iba aroni ka dei specific ke malim constituency kadi ke sin ban kong ba speaker u aina re ju ala ba pin ra ki wi pat ki jinge jigi constituency ha kamotion ka bala ai do u MLA ka bala specific nam ta to constituency ban ni kumno la penkut mardor klem kli klem pan jimut me ki leader jongka opposition ha wi dei pat kumno ban penjalan ya kapor ban la persyak ban yang re ngam yo la ban keren shim sngap bat kani hing i ka dei tang ka jingthu ban kiar ya kani ka issue ka don kam tam ka ba ngira bat ka text ka bang la submit hi ha kani ka how assembly secretary kalong bang ini discuss how to put on hold ban pin sange no ya ka jingtrai kam jong kani ka roster system retrospectively ka bamut nadu new puat hey tingi don ban ai jimut ya ka sarkar kenapa kanum kata yaki kon samla jingi kiba apply jam tikani kalong ka jingle kalong persya ya ka sur ka jong pai ba bat kalong ka jingle don bo jong kani ka jong unong punya jong kani ka jeng dorba tan arsni betul no Yang tasi la penkun dak cite. bat mental pun kot klem extend wat tangi ka por Kita ni kisni kiba kadaba ke demen wai RBJ mo ne speaker usik ya ka send of the house. oh Temen tasi pat kai gejing ju piol ka ji pesang ya ka. ka jing pen saya kan san kalong bakanum wan kani ka motion ka don kam ka bangi ngila bo penishim benta bakata ka dei ka roster system ka baka sarkar ka pentri kam ka bakta ya yangi syagani ka dong ka thai